Barok prajor barok hatu pidon ke jing kermen ha ke jing im ke jong pi. Haba pi syam ye ke jing kuslai ke jing tenjuk ber ke jing hatu la penduk ye ke jing kermen jong pi. Ha ke jing yat lenti jong pi kumu Kristan ni kum ke Kristan. Ublei ukwa ya ke ni ke kubor nakam ta jong pi bat jonga iwei pe mangin bu ye ke jing kermen ha kata ke jingwan ke barsen ke jong Jisu. Tungin ye pet ya ke ni ke lenong ke jongi kat bangin peteng ya ke jing pulei ya ke lenong ke bahan nyau. Session parlok barok ngi piang sngop hai pisha kaneka program ke jengi ya kaneka kubor lembaga sabat school kala nong ke banyau ke keren sepang balapen klain da ke jing kermen bat haswa bengin sedang ya kaneka sabat school ke jengi ngidon ye kino ye simbenta ke jengi ha kaneka por I ba emidao bat iba pensai bor iba Jefferson bat I kong sanita pawa mangadai forget minat langsiang bat haswa bengin sedang ya kaneka sabat school angin ong ya I ba pensai bor ban lamingi ha ke jing ruai sedang tangin ni duai ko pa jingi ko bah baneng sen ngi dap jing sengo ko ba kraw imi try ya ko ba mela playing ko mene galat ya ki bangila ban ya I pusan lang ba sabat school kum ta thet man sem ko jome bon ai ngi jing start ki jing champang ya ki mela ban ya I pusan bha ngila ban sengo tho kham bha ken ko try sengo me ko try ko pat jinga ha tin ji sunga duai amen amen ya kwa ban kerpat ya iba emidao hila ni ban puli ya ka dekhot kan mau jengi ha kaneka lenong ke bah nyau ya record kan mau jungi la shim naka kitab u Isaya klong ba arsan record ba khandai par kintin kilong kumne ta on ong ha kata ka sngi hakmi une ulong ublei jongi ngi lakmi lemti ya u te un pen im yangi une ulong utrai ngi lakmi lemti ya u ngin sngo bha barshat kemen hakajing pen im jong u kublai shibon ba emi ya ka jing pulei jong pi nau isia arpusan ka dekhot ke bah khandai ngi I ya ka jing kermen ya ka jingwan jong Jisu la bu record nadu ka testament ke barim but way na ki nong start wat benya Bible ulabu jingkho bahadu khat pras pa sap santli ki dekhot ki ba ki jing bu record ha ka Bible ha ka testament barim bangla ban shem chapang ka jingwan arsin ka jong Jisu barhadu arspa henriu pau pratli ki lenong jong ka testament henry hadu laispa terlipat ki jinglap sai chapang ka jingbo record ya ka jingwan ka jong Jisu nyo I baka mat pedeng jong ka Bible hi barok ka wei ka kren chapang Jisu Christ but tang baka kut hap ya kata ka chapang Jisu Christ henry chapang ka jingwan arsen jong Jisu bangim kut tang hani perthai ka bapop henry kadon ka jingkermen ya ka jingwan ba arsen jong Jisu u Jisu u ai ya ka kubor jong ka jingwan arsen shwa bu un kiuno shapneng but ki apostol berkisran jong Jisu clear lap shirhem chapang u Jisu Christ but what ki Kristan hakaspa snem ke benengkong ki dap da ka jingkermen ba u Jisu unwano hakapor ka jong kihi hatu ngidon em ka jing thrang banyo I ya u Jisu hakapor ka jongi nyo I kita kisin clear tholpa ba u Jisu ula janwan hatu ka jingkermen ya ka jingwan jong u ka don em hakadonut jingi banyo I ya u Jisu Christ haka singi menengkong jong ka jingi puli jingi ya ka sabat school jingi ka keren pang ka jingkular ya ka jingwan jong u Jisu hakal nong ka bakhat sau u Yohanes kal ka dekhot ka banengkong hadu ka balai u Jisu ai ya ka jing kular ya ka jingwan ka jong u ba ula ong hakisenran ju bakim dai ban khuslai haka donut ka jongki henry baki dai ban shania hoblei bat ngej ha u Jisu Christ u ai ki ka jingkermen namar ba kinya syami ki jing tenju kinya syami ki jing penstam henry ong ki wat khuslai ngej hoblei batu ngej hangaru ba u Jisu un lekiu shabnang ba un pen kre ro ka jaka nakapta jongki ba un pen kre ro ka jaka nakapta jongpi bat jonga bat hangta hakabau Jisu udon mangama pi ro ngila bandon kita ki briu ki boleh suspa ki jongblai kila ban ya don bentah ta ka peneng kabau Jisu Christ ula pen kre ka ying shongne kabau Jisu ula let pen kre nakamta kita ki bangej ban ngi isu show ya ka jingbo record jong apostol Paul ha ka city ki jong usha ki Thessaloni banangkong ka nong ka basau ka record
khalai do khat pra phin shem bau apsal Paul ukuntu ya ki bangai ha Thessaloni ba kim dei ban khuslai shapang ki ba it ba thon jo ki balayap bat ki balayo thia no hatrai ba kita ki breu kin sami pat onda ujisu unwan katuroy kan sawa kita ki bangai hau Chris kin sia mi pat onda ki osngeu ya ka jingput ya ka turoy jong ka jingwan ka jong Jesus Christ but anda uji suun wan ngin ya kendo yu hang tei hasahit benang te u apsal Paul u ong shu ha ka city sha utitos kalnong ka baar kat khot ka bakhalai ba ka jingwan jong Jesus Christ ka dei kata ka jingkermen bas kem jongki kita ki banget hau Jisu ki don ya ka jingkermen ka bas kem ba u Jisu un sa wan pat ki breu jong ki ka arta badum ki nong pen thamai niam ki don ka jinget ya ka jingwan pat jong Jesus Christ nak ta kadau ki sha shibon ki jing bat ki jing yele bat ki jing pen stom beng u Jesus Christ u kwa yangi bangin don ha ka don jingi ya kata ka jing kermen ka basuk kum ma kiru ki don menta ha ka singi ka ba bot ngadon ka jing kli ya iba imi de o ha ka ni ka por kalong ha ka no korkom ka ba u Jesus unwan pila ban batai yangi Kublishun pastor ka jingkeli bar ini kalat. Ban jubab ya kena ka jingkeli ngila ban. Pila ban ya pai bat nga kitab jong City Paul ki kam ke apostol. Kulong ban kong record ke bakhandai hidup bakhat wei. PE ba ya ujisu la rat no syabeneng ba ujisu la late no syabeneng. Bat hakane ka por ba kidon kisenran ki jong uru. Bat ka ei ka bajia bahangne lami pau ki angel ru ki bakran hakini kisenran ki jong ujisu. Balai ki kmit sajrong. Namar ba une ujisu uba lain no syabenang hakane ka por bun sawan pai pat. Tah kanu kurukom ba ujisu unwan dai. Ujisu unwan. Te lo ka Bible ka ong ba hakajuk kerukom ke bau Jisu ulet syabnang bah ketahi kerukom bau Jisu unwan pai biang syakana kepertai benwan syau yo pi bat yang ban batai benia bau Jisu unwan rengkat bat ke angel ke jong u bat ki turoi ki ban riu hakapor ke ba Jisu unwan syakana kepertai bat sakawai pada kejing keli bong ba mano balak ban yoi ya kejing wan arsin jong Jisu ke Bible ada pipai syaka kitab jingpen pa kunong kong dekot ke bah nyau pila ban yo I ba ke Bible hi kala ya thu sha ya pi bat yanga ba ko ong ba barok ki khmat kin yo I ya ujisu hakatak sin ke ba ar ke ba uwan barok ki khmat uwei nangi ubom yo I kan ke jingwan ke jong Jisu tema pi bat manga ngim dei ban syak thok na ngim dei ban syak syukur haki jing ong jong ki nong itu lupa bakla na ki bangin dei ban ngop kita ki but ki jong soitan bau soitan un wat ya ki daw but wat ya ki lad ban syukur ya pi bat yanga ya ke jingwan ke jong Jisu dah kesngi ke bau Jisu un wan barok ki khmat ki ban yo I ya u wat kitu ki bau pen sitom bat ki ba sum ya Jisu ru kin yo I te ngi dei ban bat scam hakini ki nongrim bat hakini ki jingsi sya ke ba ublei ulai thu bat ula ai happy bat nga ngide ban bat hakine ba knang ba ke jingker men ke jongi kan long ba scam bat ka jingker men ke jongi kan long nginom la ban bayangi onom pin sya syukur hakibut thap jong soitan bat dei tang da ka jing bat ke jongi hakini ki nongrim ki ba scam bat ba ke jingker men ke jongi kan yo ya ka bainong ka ba ublei la ai happy bat nga ba wan hakane sin ke ba ar Kublai shibun ba emi ya ka to ka jing jubab jong pi ka Bible hi ka ai ka jing sngo thu yangi kumno uji su unwan ka jing wan uji su kalong ka bala banyo I bat kalong ka bala banyo sngo don ki babun ki Kristan ha perthai ki banget bakla shapang ka jing wan ka bajar jar jong uji su ka jing rongno ka bajar jar ya kani ka jing kai lawan ra da u Francisco Rivera uwena ki Jesuit ulung do jong ka Rome ubawan ra kini jih kai ban pen bakla ya ka jingwan ka jong Jesus Christ tingyo Isha ya ka Bible ba u Jesus ulma ham lepa ba ngin husiar kisni ke bakhadru kindon kinoi thol pa balam ler kino hikai ki balam ler baru Jesus airo ikunuksa ba kumba pio I ba kalele haba ka pau sahit benang kibriu hakeleng ki jaka ki I ya kalele
kum taru u Jisu onda unwan barok ki briu jong ka perthai kin i barok ka khmat kan i jembat pau iwe nyau tengi sngo thu ang ni ba kum ki Kristan ngim dai ban sha syukur lad ki ong ba u Kris ulawan hata ka jaka u Jisu ulawan hata ka jaka ban penkhia te angin saya pulih kham nia hakil nong ki babot bat kham tam hakil nong ka basipau kan ya thu sha yangi kum no bangin husiar na kini ki jing syukur ki dak sin ki bau usoitan unle ki sin ki ba khado nangta hagasni ka balai ngidon ki jing kli ya iba pensai bor phila ni em ban batai yangi hakano ka rukwam ba uwei ni kinong penthamai sapang ka jingwan jong Jesus Christ u William Miller hakano kom udon ka jinga dai bat ka jingya thul pa jong ka Bible Bless bon pastor ike jinkli jong pi. Ladingi page wa ya ke history jongu William Miller. Ni shemba ulalong menshua ulalong kumu sipai. Haden kata ula shong thait no ulalong kumu nongrem. Ke kumbau belai ula penon kam ya kito ginong pen thamai niam banwat benia ya ke jing shisha shapang kata ga ke jing pen ksan ya ke lengba de ke jing ngai hau Jesus Christ. Baru belai ula penon kam ro ya William Miller ban wat ya ke jing shisha shapang ka jingwan arsen ke jing Jesus Christ. To kumbau William Miller u pulei ya ka Bible u shemba u Jisu u it ya u khambon ban ye ka ba ula ban mudur ha ke jing ke jong u William Miller rengkat bat ka ni shemba rengkat bat ka Bible bat ka bat kulom u pulei ya ka Bible namar ba u sngaw tho ba la don ganu ganu ke jing tho ke jing sngaw tho ke jong u tho u ai record i gitu u sedang man pulei ka Bible na do Genesis shadow sha jing pen pau but hakajing pulei ke jong uy ka Bible lada udon ke jing keli keno ke jing keli ya ke jubab hi usem na ka Bible hi namar u yanu jor ya ka Bible ya ka jing tho nang ne nakawe ka kitab but usem ba ke jing jubab ka yo pat nakawe ke jubab kumta ula penlong ya ka Bible bahkan hikai makahi yo kung begin siyam na uisiya at hopra kandai sipero ka ong ba ulain pa ulain ka hukum pa ka hukum hang ne khandiat bat hang tai khandiat namari ka Bible hi phimla ban yo jubab tang ha ka we ka jing tang ha ka we ka page le ne tang ha ka we ka sla andre ngide ban siyam bai ka Bible la bolang baro ka we to kumba William Miller ula yanu jori ka Bible ya ka Bible bat ka Bible ya gani ka jing mayan ya gani ka jing mayan ya ka yang jong ka Bible la play lut haung namar ba ula wat ya ka Bible kumba wat ya ya ka spa ya ka balbure ya ka balabure takumta ka umensembok hoj ula play ya ka umensembok hoj ula play ya ka taga jing nang jing tip ula ayo bon sngaw tho taka ladangi page again get khot ike bala bo hangne ngi shamba ke de shapang ngi de ban yit bini abha ye ki jing tho namar ki jing tho hi habangi page ka Bible ka penlong yengi bangin yo ye ki jing jubab la don ganu ganu jing keli ka ban sngaw ta ten ka ban klan yengi handre ka jing tho hi ka don ki jing jubab ingi we piwe ta khublai shibon ba pensat ya ka jing ai jong pi ya ka nuksa jong ka jing yeshem jong William Miller haba upule ya ka Bible nyo i ya ka e ka ba ulale ba un snothu ya ki jing batai ya ka jing ya tho lopa te nikum ki Kristan iwei pa iwei bangin long ki ba start bangin long ki ba shempang da ka bangin nu jor ya ka wei ka khot ya ka wei pat na ka wei kitab sha ka wei kitab bangin snothu kumu William Miller bangin snothu ya ka Bible hi barok ka bai da ka bangi pule na do Genesis hado jingpen pau tang bangin pule tang ka Testament ka batmai hendrai barok kini ki artli ki Testament kilong ki badon kam yangi bangin snothu ya ka Bible barok ka bai te namar ka Bible hi ka don ka jingbatai haba ka kren lara ka kren phang ka si ka don ka jingbatai lara ka kren phang marak khlau da kren phang ki ki wa ka Bible ka don da ka jingbatai ka jongka hi te menta ni poi ha ka singi ka ba sau ka jing ya thul pa ka ba jrong tam
na pedeng ki jinga thol pa arah jar lai spa sngi ngakwa ban kili ya i ba Jefferson ya kani ka jingkeli pilat ne mat batai ngi sepang kani ka arah jar lai spa sngi kat heu yano bat hakanu kurkom ka don ka jinga dai ya ka jing pen khoi ya ka jaka kentang Kublai shibun pastor ya kani ka jingkali. Nitip ba ya kani ka arajar lais pas ni ka de ka jingya tu lepa ka bajrong tam ha ka Bible. Ni la ban shem ya kani ka jingya tu lepa ha Daniel kal nang ka pra ka dekat ka khat sau. Ni iba ha kani ka dekat ni iba u Angel Gabriel ulawan. Ya tu lepa la now Daniel ni iba ha kal nang ka pra kampat clear ya kani ka jubab. Ni la ban pule now Daniel kal nang ka khandai ka dekat ka arpu arpusan arpenru adu arpenyo hang tu ngila ban clear ya kani ka prophecy lani ka jingya tu lepa te ya kani ka jingya tu lepa kat kum ka Bible ya ka kumba arajar lai spa singi ka jingken jong ka Bible ha ka shisni ka long shisnem te kani ka mut ba arajar lai spa snem ka mut ba kani ka de ka jingya tu lepa ka long ka bajrong tam ha ka Bible te ya kani ka arajar lai spa snem la benta ya ka ar benta ka we ka benta ka long nhau phêu tayo pat ka we pat ka benta la bentai ka kumba khat pras pa shi phêu snem ya ka ni ka nhau phêu tayo pat la benta ba la phie e ka kumba lai benta ka we ka benta ni la ben la phie e ka long ba nhau tayo bat sa ka we pat ka benta ni phia ndrupu ar tayo bat sa ka we pat ka long shi tayo te ya ka ni ka nhau phêu tayo ka ni ka jingi tu lepa ka sedang kumba house name sauce pa san penyo bisi ka kut no house name lai pusau edi ladangnya page pat ya kan ga shau Daniel kelnang ba pra khot ka ba khat sau ka ba ong badula ong hanga hadu arajar lai spa singi anda kunta ya kata ka jaga kentang on pen kuit no ladangnya pai sha ka story lane ka jingitu kum ka story jong William Miller habau William Miller ulayo iba ula kaniga ka tin ka jong play kala thok ba ya ka jaga kentang on pen quit no ka jingmut ka jong William Miller ka umut ba ka jingwan arsin ka jong ublay penjat no ya ka perthei daga ding ndri kumba kila bu ya ka trik kumba house name khat praspa so pusau ha arpu artrik jong benai Oktober ni iba hakat to por kalong ba shibun ki breu ki du jingkermen nama u jisu umwan hakat to por tekat bang ya iba u hakat to ki por u hiram itson kat ba dang lai pai shing ngi iu la yo iya ka jing itu pau ublei la pen kamti hau hiram itsan la iba ya kan ne ka khat pras pa sau pu sau ka ya kan ne ka jing pen khuit ya kan ne ka jaka kentang amdei ba jisu wan sha kan ne ka perte ndre jisu urung na ka jaka kentang sha ka jaka kentang tam habeneng ladang ya pe ja ka por ba menshwa shisin shisnem u lengdo jurung na ka jaka kentang sha ka jaka kentang tam bat pen khuit ya ki pop jong ki kun Israel baro ki kun Israel ki deban wan ban plano ila ki pop ki jongki but andau lengdo umi na ka to ka jaka kentang tam deba haman la we po we breu deban pen quit no ya ka pop ka jong u lada dangdon uno breu bam pen quit ya la ka pop ka jong u ki deban be no u na ka community jongki lene ka society ka jongki lene kin len them mau u le ka chui menta ngi yo iba jisu don hakata jaka kentang tam uya site yangi na ka benta ki pop ki jangi hamar ba jisu unmi na kata ka jaka kentang ka jingwan arsin ka jong hang ne prte ban wan shaw no yangi bangin le chabeneng kublai shibun ba Jefferson ya ka jing ajum pi ya ka jing sngoto halor ka ne ka arhajar lai spa sngi lani arhajar lai spa snem kidon ki rukom batai jing thol pa phila ban puli na iskel no basaur khot ban reu bat jing khain nong ka ba khat sau khot lai pu sau ka shisngi ka yeng ya ka shisnem ban ngi sngo tho ya ka ne ka de ka por jong ka arhajar lai spa sngi bat ngin sayo sngo ya ka jing batai ya ka jing sedang bat ki jing jia ha kini ki i snem jong ka ne ka arhajar lai spa sngi la ne jong kini ki nyau pheu tayo ka jing pun khoi ya ka jaka kentang kat kum ka jing tho ha ka Leviticus ka ya thu yangi hakal nong ka khan riu la pipule ka khot ka ar khandai lai pheu pin shem ba urang ba londo urung ha ka jaka kentang tam sisen sisnem ha ka sngi ka jing pun yasuk ha ka ha ubnai ubah nyau ba ha ka sngi ka ba shi pheu bat kat kum ka jing khan jong ki jiu ba ka
kat kum ka kalendar jong ki jiu ba kan ni ka jing khen jong ki ka jia house nem khat pras pa sau bat arpu arterik jong Oktober te katal latip kum ka sngi jong ka jing penyasuk baru Chris udrei mau urang ba langdo ha ka jaka kentang tam ka bah beneng pipule ha ka Hebrews ka ba pra iwei hadoar baru absol polu ongru ha ka Hebrew khandai arpulai bakadon kam ban pun khoi ro ya ka jaka kentang ka bah beneng tiu Chris ule yang ta kam kum urang ba langdo jongi ha beneng te menta ha ka sngi ka basan ka ba khadu jong ka jingi pule jongi ha ka neka atayau kwa ban keli ya i kong sanita pila ban batai ya ka jing sedang jong ka neka arhajar lai spa sngi oi i Jefferson ilayatho malumala but ya ki jingjia hapleng gitu kisnem Aku boleh shibun pastor ya ki jingkeli jang pi ban jebab ya kata jingkeli ngakwa ban microphone pai biang sha ka jing pensha jong i ba Jefferson ila batai kandiat sepangga nyau pau tayo te hang ni ka jing sedang jong kan nyau pau tayo ka sedang naga hukum jong usm Artaxerxes haga ba lada pipule haga kot Ezra nyau hadu khat lai pin lap ba ka nega hukum jong news Artaxerxes ka de ka hukum ka balai ka hukum ka banongkong lada pipule pin lap ka de hukum balai do usm Cyrus ka baar ka de hukum baai usm Darius Andai kini ki ar ki hukum kim shimla pendep ya kata gajing ya lupa. Andai haka hukum jong usm Artaxerxes kadai hukum ke balai. Kala pendep ya kani gajing ya lupa but kasdang ha usnem saus pa san punyo shwa ukris. Te kani kasnem saus pa san punyo kalong gajing sedang jong kani kan nyau pau tayo kabangi ya sedang menpule. But kapiteng len ter lada pipet ha ka kot jong Daniel kumbai la ong i ba Jefferson Daniel khandai nadu arpusan ter shadu arpunyo kot pin yo i ba ka jinga tho lupa kala shai hang to namar ba u Daniel hiru ula ya tho spangani ka jing teibiang jong ka Jerusalem but ngi yo iru ha ka jing tho ba kajingwan jong u Messiah lane ka u tau Messiah bala batai hang ne ga dei u bala sle te u tau bala sle u dei u Jisu ndei u no ndei u Jisu te ka ne ga jing tho ka batai phang ga jingwan jong u Jisu ha ga ba u Jisu hi ha usnem arponyo kata ladangi ken na ka saus pa san punyo shwa ukris ladangi ken nang to hagas nem saus pa prapulai lani hadu usnem arpunyo hadin ukris kala manlong kajing nangkum no ladangim soto ba le se pinja anrei nganshu batai simple le se nganshu ang ben nadu usnem saus pa san punyo kata ka de jing sedang but hau arpunyo snem ka hadin jong ukris hang ni ngi lap ba u Jisu hi uwan chak perthai bar ula sedang ban minister lani ha ka jing baptis jong open baptis ha u arpunyo but ula sedang ya ka ministry jong ban ya lap ya gospel te kata jing ya lap jong u Jisu kane kumba lai snem shiteng te ha u snem lai puwei hadin u Chris ngilap ba u Jisu hi la sha sa narpna la sha sa narpna but kani jing sa narpna jong u Jisu kala ailat ru ya ki khon Israel bakin pha yela de na ki pop jongki but how snem lai pusau lai snem shitang hadien ka jing yap jong Jisu kala long ka jing khat iki khon Israel baro bakin pha na ki pop jongki but ban pediang ya gospel
ban im gajing im gaba u belehi ukwa yaki henrei ngilap ba hagade kasnam life ho saw hadin ukres ki kon Israel kim shimla pediang ya ta gospel kila kentat ya ka te habangi nyau ya kane ga nyau po tayo lane saus pa khandai po snem kani ka dei ka benta ka bakerpang kumbangal ong yagi kon Israel bakin pai henrei bagi kentat ya ka gospel kalong ka jingkut jong kata ka ar hajar laispa sngi te kumba i ba Jefferson la batai ba la benta ka ar benta ngilap ba hangni la da pishim no ya ka saus pa khandai po na ka ar hajar laispa sngi laispa sngi la ne ar hajar laispa snem kabasa ka datang siajar praspa shipho te kata la de telup barok kan poi shaki khatpra saw ha ka ba kila batai ba kadai gajing batai jong William Miller ha ka ba uji suhi ularung naga jaka ba kentang jaka bakentang tam banyak sat yaki pop jongi te akermen ba kani gajing batai kan bentai kong ya kajing yesimata jumpi kajing yarap jumpi ban pensung thu ya kane ngiyo iru ya kajing jia haktu ka snem khat pras pa sop saw ha ka arpu arterik kila kermen ya kajing wan jung jisu henrei kam simla urlong bat arpu laiterik kadai kajingi kajing do jing kermen ka bakrau tam ki briu ha Europe bat Amerika ki bale lumlang ban apkmi ya kajing wan kajing jisu Christ kajing kermen jungki kala sirhem hado kata do not jungki kila di jing don jing em jungki ban ya lap ki gospel ki batrai sarkar kila e no ya ka kam jungki ki barep kila e ya ka kam jing rep jungki ki lengkha bat ki jing thung jing tep jungki paro mar ka jing kermen jungki ka bala tharem hado kata pin syam ni ha ka jingmat pau kalong ka basipeu ba u angel la ai hau yonis ya kata ka kitab kabarit kemut kitab Daniel parla bamika kalong ke batiang Henry kalong pat ke baktang haka sintur ke jong u tigum tang yu iya ke jing syam jong ki priu to por kalong ka jing bam juki keten ke jong blai kala thiang si sahado kata ke jing kermen juki habau jisu lawan ke dei ka jing thang ya ka jing im jong ki mar ba ka jing kermen jong ki kala do no Henry hak tak singi arpulai terik blai pen pau haka jing itu pau ya u hiram etson ba u Jisu Christ urung naka jaka kentang syaka jaka kentang tam kumurang ba lendo jengi hate hapnem te kan ne kalong ka ba penkut ya kan ka jing batai jengi ya ka jing one with Chris bat ya ka arjar lai spa sngi dan ne ka nyau peu tayau nyu in naka jing sedang Chris ya ka jaka ya ka rukom trekam ju apertai ka jing penbaptis bat haduk ka jing wan jung Jisu Christ te kuplai pi baro ki ba sngap bat ki no simenta hakan ka sabat school te ngin penkut daga jing duai tung ni duai aingo emi atrai blai jongi bahap neng hakni ka sngi namar ka chingit ka jome bangila banya don lang hangne banya sam ka tin ka jome namar ngilong kinong pop bada ka jing ai jome lapen im yangi ban me kwa yangi atrai ban yalap ya ka tin ka jome banya thu ya ka khubor bapha syapang jome nakam ta ka jing pen im jongi iwei pa iwei karku atrai ya baro ki basngap ki bapet ya ka khubor lamba ka sabat school Hakar temu Jisu ngadwai. Amen. Amen.